Kadai kejing plasem mensiam jong uway ulat no, syapang kumno ba ulang ngeng ha ujisu, bad ulay tu kumne. Kum ulat no muslim, ngam jukwa banyalong paralok, ne banyadon benta bat ki kristan. Lakha bat penhe pensan yang hapo ka ri Saudi Arabia, haka longying ka babad bahaya ka jing hikai jong kanyam muslim. Anda bang la khamsan nganyau yalade bang adei unong buat basisya jong kanyam muslim da ka bapuat renti ya baro kijing hikai jongka ngangen badai tang kanyam Islam ka badai kanyam ka basisya bad kito ki bom ngan ya u Allah bad ya Muhammad kum u prophet jongki kin poi direct be syadu jok ngala isi bahaya kanyam Kristan bad nganyau Bakanyam Islam kadai kanyam kabahalor na baro ki jadnyam hapertai kumta baro ki badan hakawai pat kanyam kidai ki basya syukur bat kinong syukur nganyau ba ujisu udai tang u prophet balapha da ublay henry umdai pat ukun ublay bat umdai hiru ublay ngamngan hiru ba ujisu ulasya narpna bat mi pat sasisian na kajingnyap nga haganay kajing hakaba katba nga nang he nang san ngala nang isi ya ki Kristan ya ki Jiu bat ya baro kito ki bakentad ya kanyam Islam hakarta ka bakhat arsnam ngalala lendet shiteng naka kot Quran bat kathong jonga kalong banla lendet ya baro ki shispa khat saw lenong badru ya baro kin riu hajar arspa lai pun riu teli kidkhod jong ka Quran hakarta ka bakhat sansnem ngalapen kre yalade ban yap na ka benta u Allah kumta ki wai pad ki para khna samla ki balalej sha Afghanistan banyale persya ya ka Soviet Union rengkat bad u Osama bin Laden uba ngi ki samla muslim nginyau ya u kum u hero lemda day ba umman jonga ukhang yang ban lej namar ngadang don tang khatsan snem karta ngalala jon ya kathama bakhoj ngangen ba ka bainong ka bakrau ka ab na ka benta kito ki bayap na ka benta u Allah ngadati kenaru balada nga Hindu ban kenyaya lade na ka benta u Allah ngan sapoy sa paradise bad unmam lud yakipop jonga baro Handai suki kat ba ngadang san bat pule ya ko Quran da ka jing sngo thu nga sedang ban yo i ba kaladan ka jing tho syapang ka jing ya isi hato ublei unshu isi no ya ki briu ki badai ki jing thau jong ulada kim pedang yo u teng ngas ngau ba ublei udai ban long ba jansur mensim tang ba ngamla pad banyakren syapang gane bat ki wei ki para muslim namarkan sabu jing bat jing ma ya ka jing im jonga bat ha ka ju kapor ngan sa sya nyau kum unong kren ben u Allah bat kum unong syet kala jong kaniam Islam bat ka jing pen sitom ya ki bakum kita kendai bet ka jing sya penyap hadian bangala pendep jing pule college ha Saudi Arabia ngalalej sya Amerika ben peteng ya ki jing pule engineering handai ngasyem jing pat habang perkhat namar ba kaniam Islam ka khang banyalong paralok bat ki Kristan namar ngi na kiri muslim nginyau bet bakari Amerika ka dei kiri Kristan kumta dei ha usnam sijar khandai spa prabu khandai ngalapoi ha Amerika henry ngam sngo sup kamensiam bat nga shus ngau ir yalade ngatep bangadei ban pule hapo university jongkari Amerika henry ha kaju kapor pat kapens ir yanga namar ba ngan sahab banyak kenduru bat ki Kristan ki baya pule lang hangta hadian bangalasa hostel kumba shibnai ngasno thu bangadan kam bantip khambha syapang kerukam im hapo keri Amerika badru ban penklanya ke English jonga dai hakum kata kapor ngalayo asngau syapang ka International Friendship Program kabadai ka kenhuan bayarap ya ki international student kumta ngala sign up ya kata ka program hadian arta yau ladon kalong yeng ka
kontak yang bat kilaya thu bat kidai na kalong yeng kabalabu yaki da ka seng banyarap yang kene kalong yeng kalapen iya ka jing iya jengki yang bat kilala bha yang shikadai kabang ngam pat juman ha kilong yeng jengki para muslim ha ubnai November kini ki silok kila khot bam yang shaka yeng jengki nakabenta ka Thanksgiving Day nega sngis ngongu ya ublay nakabenta ki jingker khu jong u. Haswa ban bam kila kili yang la kila na am ban duai ne pen kentang ya kita ki jing bam haswa ban bam. Day hang ta bangas ngau thu baki Kristan kim day ki bas niu. Henry ki day ki babha bat ki badap da ki jing iet. Kini ki silok kim ju yalab ya ka gospel. Kim ju ong yang bangan kela Kristan Henry kisupen ibed ya ke jing ia jengki yang nadu kata kamien habang mi na ke yeng jongki ngala artatin sapang ke jing jenga namarba kaya perbak labak batki kumta ngakwa banti binia kumno ba uji su upelong ya ki briu jong u ban ia ya ki we hadien bangala pendap ya ka master degree ngalatray bat ka way ka company hangne ngalaya kendu bat way upara nong tray ubabha une uparalok ukhot bam yang shaka yeng jong u bat ngalalap baka jing im jong ki baro silok shikhun ka perbha bat ki long ki badon akor kidap da ka jing iet bat ki per na ki way pan habanga kali ki balay ba ki per ka jing long jong ki na ki way pan kilay thu enga day namar bakilangai bat kha thamai lengba ujisu ba pelong yaki bakin long ki bajem nun ki badap da ka jing iet bat ki bakloy ban yarap lem yaki we ha usnam 1000 we hadien ka jingwat bnia sapang ujisu bat hadien bangala duai ba ublay unpen ianga ya ublay ubasisha ubanga day ban mane ngalayo i ya ujisu ba wan pau hanga bat ulaong mangangalong kalenti sya paradise ale bat buat yang ngasngau kemen bat ngasngau sting marsin kendit na kata ka jing pos new ngalakwa banyab na kabenta u Allah handrai ublay ula iet yang bat menta ula pen im yang bangan im na kabenta u Jesus Christ yaro utrai